Kohimen ko para minta kasngi kabalang karake ya kasngi burom jong baru kiri koid. Padngai ku bless ngi burom basuk iya pi baro namar ngi baro ngi long kiri koid jong balai. Ngi baro ngi im naga binda ka jing koid. But habang ipet hakabalang don ki say don kiri koid bala dep penkantang. La penbana hakabalang bakilong kiri koid. Bakila long ki kerteng ka baduna. Bala canonized to say ngiyong hakafareng. Bala dep jer kerteng bad bala penbana bakilong kiri koid. Henry kam palat iya ke bala penbana bad penkantang kerteng hakabalang donru rikuid ke bampat pau kerteng haka canon jangka balang. Lese kilabalong ki miki pa jongi. Ki patemen jongi, ki kelung bala klan. Don buon ki kelung ki bala yo baptisma ki la klan. Ki long ki rikui haka bala. Don buon ki buru ki la im ya ka jingim baba. Ban makiru ki long rikui. Henry na ki liang jangka balang, lese pat pen bana, pat pen kantang ya ka kerte. Lese kampat pau, kano ka dakashin, lempa ka jingya side lem jongki, ban pen shisha baka longiri kuit Henry ki longiri kuit lese ya ngilaban tip ya ki parlo jongi ki bang ya ilam ya imlang lese ki migi pa jongi ya ki jing tresh tam jongi ya ki jing e jongi ka perlong ya ki rikuit te minda kas ngi ka balang ka kin ma ya baro ki bala kalad ki bala im ya ka jingim ka bakuit nang ta ki la poisha banai tengin duai na ka vinda jongi warlarangin tip ya ka kerteng jongi Henry kimigi pa jongi, ne bayit ba toin jongi, ngitip kerteng, nginaban ya side lemba jongi, na kabendaga jingdon kam jongi. Ko himen ko para, habang ipait ya jimpule, minta kasni, kadang ay jingim yengi, kadang ay min siem yengi, bakadon galad kalendi ban poi syabene. Balay ublay ulat tao yengi, bangin dupoi syabene. Balay ublay uyid yengi, bangin dup don rengkat padu kumpangi pule ngilayos ngo naga jimpule ba ar naga shiti jongo ya anis bakoi bangin dup ya serim padu jisu ngindup ya serim haka dor ka dar ya ke jingle jongi ke jingkran jongi ngide ben ya serim bad no ngide ben ya serim bad ujisu kibri habaki peit yangi kide ben yohi ya ke dur jisu hangi habangi keren kade ben mi ya ke sur jisu naga shindur jongi Habangi id ya kiway. Kide ben sotu hoy kane kade jingir jisu. Kaba mi na kane kina na uni usamla na kine gelongkami na kine gelongpa na kine girinium na kine gelindo. Kibru kide ben nong habanga karen badu habanga yede badu habanga yede badka ngayo i yau jisu hau. Ngayo i yau jisu haka kane kalonga jingkot jonga bar jompi man ga kelip mata ka jingim hoid haga jingtolot brio jongi bonsin kam jumi ya kata ka jinglong ujisu nangi tenteng ni keren ya ka ba percaya ka saindu ya ka jinglong jong ujisu bedai na kata ka dao yanis bakudu om ngide banlong kum mau ngide banlong kum ujisu balengi duai bangindup long kum ublay haga jingim jongi Pat ngiyos nga naka kita ba jimpen pao kakaran kumno kakaran syapang babun ngud ki beri bariam li badula bu ya ka number ka bakam he bad kay ke dakashin jong kaneka jimbatai syapang ki beri bariam li badon habening kini kilong ki beri bala im ya ka jingim badu jisu Bad ngitip ya kane ka kitab jimpen pau la to ha ka por jingsha le ben ye ki kristan na ka liang jonga ri rom ka empire rom bad ki sim jongi rom emperor kila shale ben kila le ben ye ki kristan kila penya ye ki kristan kai ga jimmo jonga ne ka bamot ka we ke liang ka don ga jimba ka jingoi ka jingi kai ka baba Bad ke jingim baba kalong ke jingim badu Chris. Kawai pat ka binta kalong ya ka bor sen shar jongis kiba pensluri ki briban lepo kiba pensluri ki briban lebene ki way kiba pensluri ki briban penyap ki way kiba pensluri ki briban im ha ka jingauria jaga parte.
Takane ka jingsha le bain kalonga jingyale jonga jimba persha yagi jingsuniyo. Morality against immorality ngilabano. Kane kalonga por jonga persecution. Kane kalonga por jonga jingsha le bain. Bad Kristan kinong bujong Chris kibakwa ban yasrin badu Jisu kimsha yaga pop. Kimsha ban le pop. Kim tre ban kongu iya ke jimane blaitau. Kim tre ban ngop ha ke pop baterwa haki ke jinx ngabajo ke perte kila raikod kaba ban yap naga benda ukris ban ya im ha ke pop. Kaba ban yap naga benda ukris naga benda ke hok naga benda ke jingkuit ban ya im ha ke pop bad bandu ya ke mensia. Te kila rai ban im badu kris. Habakila rai ben imbadu Chris u emperor usiem ula dom ula bitar badu la bratno yeki hakamat ki mrat kalau kila bratno yeki hakamat ki shipai barawai lam bad kila play yakasnam nakapenta ka jingkuit bad kila poishano habaki kloi ban play yakasnam nakapenta ka jingkuit nakapenta u Chris hangno kila yo jakaban shong kila yo jaka shong ha Bneng kila yo ya ka jain li kum ki kinna papadiang communion ki pong ya ka jain li kane kalong ka dakashin jong ka jingim bansawan na ka benta jongi bangin du poisha Bneng bangin riam li hakamatu trai barhaka gospel mindagasngi u Matthews bakuit u buhangi pratli ki lynti kabanyalam yang isya Bneng 8 ways of reaching heaven. Minta uji su terwahangi ya kane pratili kilindi balong rikuid. Suki badu, suki bayisene, suki bakuid kadonu, suki bajemnu, bad tenda terte. Kane ka pratili kilindi kanyalam ingi syapane. Pratili ki jinglong kabangide ben Thrang hake jingim jogi lindi syapane. Ka gospel jonga Matthews kabasan lai hado kadar kalong pratili kilinti naga bentajo ngide ban idia kene kilinti ngide ban Thrang ya kene kilinti man kapor kenapa ngindup long rikuid don bun gi himmen ki parajongi kila yim ya kene kilinti kila yard ya kene kilinti bat kila pinkuid yalade daga borjongo Jisu nangka kiriam li Bneng mintang ngidang duai lemba jongkini ki bariamli ha Bneng bakin yarap yangi haga jingim jongi balong ki barikui te kai ka ba ngide ben Thrang mentakasni kotrai pelong iya ngaru balong kabakui balong ubakui ban aila dia nga bangaru ngenyo riamli ha Bneng endangala imba ya ka jingim te ngide ben kia na bara ki jingsuniu hakamat kano ke jingele ban lepop ngide ben set iya ka sindur iya ki kemat iya ki skor jangi banum ngap banum yoi banum kran banum le ya ka pop kenapa ngindu belong rikuid to nginduai hakane gi ukrish bakuid ko trai pelong engiru rikuid ngiru ngi kwa ban imri kuid ngi kwa ban poisha ban ko jisubeit karku kardo yengi hakane ge sngi buram jongi rikuid baro ki rikuid kinang ia sai naga benda jongi pamangiru ngin kiar naga pop ngin kiar naga jing suniu ngin kiar naga jing auria bangin yaid barabor ya kelindi kabakuid en yaro ya utrai Jesu Christ